Kane kadai ka bapteng jong ka jinga tu khana sapang ukpa ubalik bread no ika kurim bat kikun batang rit jong u. Tang namar bakayo tang kikun gantay suda. Hadian sansnem ka Sumitra bat ka Rose kidang mood ban krek bam. Ka Rose kalaong may ngayo phone call babon bha kinong pang ngan sampam jano syatay. Tang sumi ka Rose kanita kalawan hakam rabam. Ka Sumitra ka bam jalang no bat kanita. Kanita kalaong may ikong Rose ilalet klembam ja step. Ngaru ngalaslam balik sa school ngan bam kuloy bat ngaru ngan mi no. Kam sipang kanita klami na ying kalej halakachong kakam. Katba ka Sumitra pat kadang bamja marway. Henry lawan ka phone call. May kumno pilong. Kumno ikong Rose bat ikong nita kilong. Ka Sumitra kalaong kibiang kun. Pipat pilong kumno. Ka Dolly klayatu. May hadin arsngi ngan sayo syuti ngan wan pai saying banyakandu ya pi baro. Ka Sumitra kaong kun ngan api ngan sengaw sarong ba pi syakri ya kari jongi miet bat step. Pi baro langut pilong ki mensiam ba koridor jonga. Ka Sumitra kalaong biang. Ublay ulah pelong ya pi ki siem ka buram. Wat la klem ukpa jong pi. Kam sipang ka jingakren jong ki kalakut. Ka kami ka buno eka phone. Ka Sumitra ka kren hang tamar way. Ka ken mau yala ujang ukurim. Bat ka kren halaman siem. Ryan kitu kikun kiba pilai harut wa. Da ka ba pi perkat ba kide ka jengkit ba kia jong pi. Henry ngalap pelik school yaki. Bat penkelai yaki kum ki mau lenai ba koridor. Ka Somia kalaong. Ryan mensyusyong tang haying kumne. Bat sujurho baro sisngi. Neman penbiang ay eru ban bam bandi. Om don syu ukhaw haying. Urayan ulaong. Somia kakam khayi jong nga baro kalakut. Kidi khotmat jong ngaru kim kot kim kiap ha. Menta uratan ulahe. Ula ban lej bala bat wan rak pisah haying. Ka Somia kalaong. Ukun senrang jong nga udang day haka arta ban lej sengaw bha bat ki paralok jong u. Lada pikwa ban sa akan negaying. Depide ban kamay bat bam hi. Kaway ka parasnong kawan kai haying jong ka Sumitra. Bat kelakili yaka. Sumitra, syanu imerat judia bat uparat amir. Ka Sumitra klayatu, ukurim jonga ula bekno yanga na ying. Tang namar bangam dan kun senrang. Hadin kata, ipa amir ilawan rakyangi sa ying jongki. Ngala trelang bat ipa baro arngut hakajuk kakam kayi dok ha. Bat ngala penang penstat yaki kun kentay jonga hakajing pule. Henry dak kajing irap jong ublay. Kaway na kikun kentay jonga, kadai ka doktor. Kabaar kadai ka nong hikay. Bat ka kun kentay ka bakaddu, kadai ka police officer. Ka Sumitra kala ong biang hakata ka parasnong. Imay bat ipa kim don syu. Henry shwa bakin letno, kila ay ka neka ying bat barok ka spa jongki haka kerteng jonga. Da ka bakenya nga kum ka kun jongki. Kata ka long kemi, kala ong pide ka kemi ka baslur bat ka batre sitom ha. Pila pen i, bahagane ka kenti, pila kelalong baro ar, ka kemi bat dukpa. Pila pen kela ya ka jing im jong ki kun jong pi kum ki mau koridor. Urayan ula ong ha uratan, menta pila hek te kun, pila ban lej bela ban pendap haying hasem. Pila yo i ya ka jing long jing man jong ka ying. Om don watang ukhaw ban syat, kalong ka jing yarap yangi, lada pi sedang ban lej bela. Ukun senrang jong urayan ula jubab. Lada om don kaw haying, de lej kamay bat wan ra haying. Balay pi pensitom yanga bat ya imay jonga. Ngimla ban sim jingkit klik ya pi. Ukpa ulaong, nakabanta jong pi ngala bekno ya katanga bat kikun kentay jonga na ying. Bat menta pi pen ikmat hek yanga. Uratan ula jubab, pila bekno ya kikun kentay da ka baperkat, baki day ka jingkit klik bat ka jingjenjal jong pi. Menta nakabanta jonga. Day manga ban sim jingkit klik ya pi. Wat kemik lenti bangan long unong yarap jong pi. Ka Somia kalaong, kun om don jing mentoy syu bansa akan neka ying. Ukpa jong pi ula kelalong unong krong. Menta ka janmit ngin lejno sa ying ukuni jong pi. Ka Somia kalaong hakmat jong urayan. Kun menta ukpa jong pi don ay syu. Nga bat ukun jonga, ngimla syu bansa hangne. Ka Somia kalaong biang. Mentahi ngin dino akan neka ying bat ngin lejno. Pi sa penbiang kacaka bansa. Ka Sumitra ka don haying marway. Kala ong
ki kun kentei jonga kin sawan no shen ngan shet jabam no yaki lada kilawan ngin yabam lang baro kasomia kala ong ya urayan nga bat ukun jonga ngin lej no sami no hakane ka yeng shwa ka porjan miet kasomia kala ong biang ngala dep kren bat katu kat nengut ki briu bat don ki balatit ya kane ka yeng urayan ulami na yeng usyong kat shabalap basyam uyam ktang halamarway ringkat ki jing babe ha kata kapor kadoli klayo i ya ukpa ba uyam rang ba hangta kala ong halade une ubriu ulong kum ipa jonga balai usyong hangne kadoli kalej hajan jong u bat kala ong ki jinggan mau ki daya ki to ki ba buram bat ki ba iye japi om jong ki to ki ba pilabret ya ki syarut wa ba da ka ba perkhat ba ki day ki jingkit kli jong pi kumta kitahi ki ba le kum ba pilale ukpa ulakeli kun kumno pite bangla beno ya kalok bat ki kun kente jonga ringkat ka kun badang rit na yeng da ka ba perkhat ba ki day ki jingjenjar jonga pitip syae ki don menta kadoli ke jubab hoot ngatip bahaya ki namar ngadai katahi ka khana ka ba pilai harut wa ba ha ka shisngi badang syukha yanga urayan ulakendet bat ulakelon hajo kadoli ka phone ya kahenmen ka yatu ya ka kong ngalasyam mi ipapa idon hapdeng kamet ka bomkoj bomkia ngan wan raya i sa hospital jong pi mentahi karus ka pentip ya ka kemi May wan kloy sa hospital jongi la syam ya ipapa bat idon hapdeng kamet ka bomkoj bomkia ka sumitra ka wan sa hospital ka yam namar ka isen e ya ulok hapdeng ka jingpang bat ka jingbom tip breu Henry ka doli kum ka mansim sipai sisha kala ong ya ka kemi May balay pikusla ya une ubreu pilaklet se unehi ubala i yangi harut wa da ka ba perkhat pangidei ka jingjenjar jong u ka sumitra kala jupap kun udai ukpa jong pi umsim la pendap ya ka kamram jong u Henry ngin pendap ya ka kamram jongi ula dep yo ya ka jing pensitom na ka banta ki kam jong u haba urayan ula kendit benreu ula yo i ya ka lokrim jong u bat ula keli ya ka sumitra pile ayu hangne mano ba ya thu ya pi bangadon hangne ha kata kapor ka ros kalawan ya thu May pimdan kam ban kuslai ipapa ila kamyo bor bat shen in sakot no urayan ulakeli sumitra ya tu yanga ka way ka jingkeli ka tu ka police officer bat kane ka doktor ki de shisha ki kun kentei jongi ka sumitra kala ong rayan kine ki de kita ki jingjenjar ki ba pilai harut wa ba namar phikwa jingyara bat nongyo banta haka arta ka jinglong temen jong pi pila ino yangi Henry ngamsim ladu jingkerman ngala kelalong ka kemi bat ukpa jongki bat ngalari ngala sumar ki kun kentei jonga bat ngala pelong penman yaki da ka jingker khu jong ublei urayan ringkat ki jingjau umat ula ong sumitra sengob hamap yanga ngalamat la ha ka jingkwa kun senrang bat ngala brat no ki jingker khu jong ublei na ka yeng jonga urayan ula ong biang ablei jonga utip bahaga sngi bangla beno ya ka kurim bat ki kun kentei na yeng nakatahi ka sngi ka jinghap jong ki jingjenjar jonga kelas dang bat baro kilakut nakabenta ka jingkwa kun senrang ngala songkha biang Henry uju ukun ula beno yanga na yeng bat i yanga hasurok klem jingkit kli ka sumitra bat ki kun jongka kilaya lamno ya urayan sa yeng haba urayan ulawan pai ha yeng jong ka sumitra usyong susi namar ulale e ka bomday bat ukran halamarway ki kun kentei kimdei ki jingjenjar a ngala bakla shisha ki kun kentei ki dei ka jing ai isen e jong ublei balai ngale banyaki hakata kapor kanita kalawan ka ong ye u papa bamno ada une uso un ai bore pi bat pin kwat no shen Henry urayan ulayai banyam uong kun ngala i ya pi baro harut wa ba balai pimsim kuput keliang yanga balai pi buram bat syakri yanga kanita kelajubab namar ngide ki kun jong pi te papa ki kun kim jutau keliang yala ki kemi ki kpa bat ki kun kim dapura klem ka kemi ukpa urayan ulaong katno ngalong ubabit ngawat unong kit kli kat ba ublei ula dap kerku yanga a ladang ngala sumar bat buram yaki ka mensim jonga kan sukan keman
ka Sumitra ka wan hangta ha ka jaka ba syong ukpa ki kun ka ong ya u Ryan menta ka jan miet ngin lek kai sharut wa ki kun kan thai ki julek hangta man la kata yau ban lek yai kai pangat u Ryan ula ong ngamla ban lek hangta ngakan mau ya kata ka jingjia ba men chuwa haba ngala i ya phi baro hangta ka Sumitra kala ong kletno ya ka balatep ngila ma be phi na du do nu jongi phiru bersang ban map ya lade ka rus ka tuai na ka banta ukpa able jonga kublei ba ipapa jongi idon batngi aya i ka met ka bakoj bakia na marki khun kim dapura klem ukpa katba u Ryan udang syongkai hangta ula ong halamarwei kadei ka jing shisha ba ki kun kan thei ki dei ka jing ai isen e jong ublei ablei kublei ba phila punya kendu biang yanga bat ki kun kan thei jonga Henry hagata kapor ka Sumitra ka wan syongkai bat u Ryan ula ong Sumitra ya tu yanga ka wei ka jinggali balei pimpat pha ya tho ya ki kun kan thei jongi ka Sumitra la jubab ki kun kan thei jongi ki kwa ba ukpa jongki undon rengkat ha ka jing ya tho jongki Ryan ula ong da ka jing kemen menta pimdon kamshu ban kuslai ngin pha ya tho don boromno e ki kun kan thei jongi da ka jing khawai ka bakrau Lada episode nat ngau bhala share comment but subscribe ya channel